Bami kajing kena ngalam senang jang senang mauyong makadan kajing tuaj ka jaklia naka jaka syodo kabun mauyong mentakas ngi nakaliang usangot ayok banyak keran baik ka director jang katanat Directorate of Animal Husbandry and Veterinary kakong arwaka lalu kalaong ba nakaliang jang katanat kanaj banher banjurib ya kate jaka haka arpo atarik unailur banlab la kate kajing kena kadai ka basisha ne kala bandai na kiwai pat kida bat bakatai kum jaklia kum bakno kina yalam sinong jang sinong mauyong bakala banwan na kawai pat ka jaka kala ongru kajing sisai ya katai ka jaka shodo kala penbiang ikijing don kambaro bat kila don ru kitleo ki balat bu nang na kabenta bat pelangi ki jaklia bumi na katai ka jaka kala ongru bah katai ka jaka shodo kala don ka jaka kaban penkhoi ki jabo jaban kibalatip kum ka effluent treatment plan kaleng jongka kalong ru barlek se kala bandan ka jingthut hang ne hang tai hnrai kampat la ban pediang bakadai bet tangna ka jaka syodo ne ban ong ba kam de ne ka jaka syodo ong ya kenen la ban kena andala dap ka jing jureb penrap lang ya kenen kaleng ka doktor biding do ka badai pet ya kenen ka jaka syodo kala kubur ba kala bandan sisa ka jingtut jabo na ka jaka oddo hnrai ka ong ba yamanta ka patla ong ai nomor kau banjar ki jaklia kalau don bat ki ke bami ru akan sa kedek bula depan ko ki dok kha ki bari kapung bat nai kene ka umru kim don jing ma ai bat ki don ru ki bula de bri dok kha hakan ne kapung ngirung i ka to ka video clip ka bami apo ki social media te kane kamde shu ka ba thamai kala don hi mensuaru kam tam da jur puslap te ka shek ban ki to ki jabo jaban ki bana ka surok na marka slaughterhouse jong ki don kam shatem te henre ban ong hi baka day bet na ka slaughterhouse te kam day marla kumba ong hi hapo tv ro ki bon bhag to ki kharkhana ro branch to te lakata ro ngila ngala instruct ya i engineer jongi i bade pet ya ka slaughterhouse te bat ye ki doctor jongi ki ba in charge ki ba pet ya ka slaughterhouse bat ro ya ki butchers association bang in ya let ya ka joint inspection la shisngi tengin ya long hado kata ka port te ngin tip ken ya ka e ka main course ka daw jong kata ken te mot ngin ya khot ya ki butchers association ro bat ngi ya let conduct ka joint inspection pan pet shisha ya kata ka tanrai ka bana e kata ka source ka jaklia ka wat ka don la ka jong ka directorate ting ngan sakot ye director jong ka diary ro bangin ya phaliu bahas jengmut bahas pangkani bat ngi mut ban khot haga la chisngi ga aku artering tenga idon iba paryong hang niru iba tip bahaya ka slaughterhouse te ngila ya idea hikum taro bangin ya let lang ban ya pet shaduk shasos kay namar ka jangai ba na kan ka slaughterhouse jong i shaduk to ka sos jong to ko umro tharai ka don ka num to tharai ka jangai ban dei hoi tamod ngin hap hi ban lech bat ngin lech biang sa chisin bat ngin lap ya ka e ka daw tan rai jong kata ken te ngin khot ye director jong ka diary ro bangin ya pet lang ya kata ni don ke ETP ke bok ke ong ke effluent treatment plan ka bar khot ka chaklia ka bambi hi na po slaughterhouse kan lang hang to bat ngidon ka filter ka drainage system ngidon long ngi take care bahaya kata bak ka ka chaklia ka bami na po slaughterhouse ka deban long ka bala treat kanya kata ka chaklia te kita ki ngimdai bangi klem take care ka don hi haka scheme bat ngira le ya kata ro handai ya kata pada ba ong baka tot sha kata ka wa bam umdi jong kasnong umsing te ka to pada tingi haban pet kanya kata ngin haban lech hasos bangin duptip na e ka lik la ne nang no ka chaklia kami la da don kum kata tengin ya le hi ban ya pet pikir ban pet ya kata kain temot hado at wa artarik ngin sala ban tip syapang kata katanrai jong ka jengmi kita ki chaklia la ka deni em na ka slaughterhouse jongi la ni ka deni em ni kita ki factory na mar kum mga ong manelong ka slaughterhouse jongi ka don hatarai han neng jong ka surok temot ki chaklia kila bai ban mi nang tai ken ong ipi maneba ngitik care bahaba ka chaklia mde kumba ong ba oddo shane shatai kumban shwa ndai ka ne ka de ka assets jong ka department ka slaughterhouse jongi ka bangila pikir bahaya kita ki te i doktor ding do tharai pin hab batai kata kan diat kumno phi le apo slaughterhouse
Hoi kata ka jabo I berkhait na slaughterhouse sang thi hapo hakatu ka ying hi kidan kadang kamadan nang ta kidan ki channels. Di hakatu ki channel kilom ki jingjar sha hapo. Kamut anything solid kala ajian na hang tu kabayat di tang ka liquid. Teng hoi I berit namar ki tliu kimdi ki berit tan. Di kila ban lai tang makini baru ki rung hake ITP mo. Namar pin ong ka jingjar klia ayu ka bami. Nah mar habaot hi ya ununu marat usnyang ne u masi kan mi hi kasnam kan mi kan ka jabo na kan ka kepo ti takada hapo bakidan hapo le rich ru ngi si ong ba ki masi kim di ban ai bam kana ki ai tangka bakan duna maka tu kadi tangka sebo hi ti kini baru ki le ki ITP kadi ka bahe bah kada nak jong ki chamber ti kidan kina ki butchers ki balik training ti dan iwe na ki bisi pet tek tang ki ITP mo ti nang tapat dia kan ni ka drain hang tu kan nak kawai ke chamber ti hadim pada ki babun ki cycle sang tua buat mangi dengan tip bahar namar macam dan ke training yang ni dah kita ki buca ki dan katukan ni belawan training ti nang tapat dia ka ke balami nang tu pada ngilai ih dekat kamal jong wat kini ki municipal road nak pollution board ki lawan mantas ti hendrai ke last test tak empat ai report yang ida mentang ngila apa reminder ya kiru ti ka da fipet hi kala im ke bali be ke bakuat ti kata ko kali cakap kanan ke badan harum ti hang ta idan iwe social secretary ila ri dok kha ti dok kha ru ki im ha kata ko ke bami na kata ka ITP ti laj nang ta kam dan syu ka jing laj jabo shan baru akili be ki ITP ti ya ka baki ong ha ka clipping i ka dan ko ka yang ka baki bu ki sni ti kini ki sni masih ha ka jing ki doktor hi na makili ki bu chemo kili kata ka salting ka height salting keleng kari India ka pertai ru kili akum tu dan chemical hang tu ditang kamlu raw kinya ta kamlu raw kini kisni nan takibu kumba fitip himenta kini ki masih ba odru dan tang nyau pra shi photli shi sngi ti utu nong thit sni ru non thit kai santli ru tli shi sngi tu so mi bai lenti la jong te ki bu na hang tu kan dala khamlang ti sni uswan shim te ka ka ba mi nang tun maka do hi barabon da fi ai ka shat mi nam da fila ai malu ya kadua kami ti iti ibalong drip te iwan bi ha kata thlio bakiti ri ha ka por slam kata thlio ka dam kan te how to clipping baki ai ha banai august ngi i baki yang hang tu hajan hoi de pi yang hajan ka budan snam takan smahi ne ka jing mi nang turu ka shulong ta ko minala barin te wat ya ka turu ngi la idon ka meeting la badi director jengi ba pariong ru ti makiru ngi la rai ha tu ka meeting ba ngin yashna da kita ki supit bakin kejit gitu nang ta pada bakan dumlat cino tu kejaka te menta kata kajing trai kadang yat maka ni baru ngi dang ya show meeting menta dang katu kat tayo trai kajing trai kala ayat kamat tindalik on site punya kata kita ki supit kan ko ba fishna kum ki septic tang ai kum tu kan kanang itai i bami na ta kayeng ka babu sni ti nama dabut ka sni kami ka ka bashat shat inde ka shulok tang drop shi sengi kat nu kan mi ti long kata ka pada ki tu ki bucha ki ti dekat thlio ti kata ka thlio long habaslap ta kadap kan dan dadap ti kami hi kan ka kendroi na tina po ta kan ni kan ka jing semala da pili yang hajan ti uskan do ulah hi ban boy ti habakili akum ta te ngi na ka office ngi i te ban pen bahai kata kila shna no da ki sopit ki man dan ka jing tap kamut ka na tu kan mlat shu takamut kalau along kumbasna subjek tang hi kan kum kita gijan Subo kum ngashi sngi ngi ya lang bat ki bucha session nama ya kani ka project hi ngi IT khlang haki ya ka bakin shimi kani ka scheme ya ka pen man dan ka jing odo ha kani ka abitol ni ka slot house ti kalong ka jing kerkui kini abit kini nong odo ro baki yo ko mangi kalat mangi setu hi la kamdan kani ki odo kala pan hanu ro ko por kala belum kacing kang pom dok masih ke state baru gawe maka don ke ruling di sisin bagi don sort house kamen kong di wan aingu but ha ka problem sebagi don kin don hi kindet kan soi kat bakadai di takadaw ngi kwa ban don ke inspection lang bat ki butcha session ke diary ke veterinary ini don lang lasis ni ini pekai ke babatam kanang bagi ni ban ke jok tin lem hakisnong kumnu how bal sol ini ke problem ka balik si kanong ke kacing kerku pada week sengi ngemla hi ban ong pala de kata kinal don ke inspection nginda brief detail bhai swang ni kanang bukan mon ra shu kacing stu bakla harum haning tang dai
mangi bat lada ngin saya rai biang lada ayu pat ngin sa kenjo ka shinong kai ten refa sup on ka department ngin yale i lasis ngi te hadi nang tu ngin sa kenjo ka shinong mangin saya don lang parhawi ngi pat